Skhem ba tiket kan. Kita ki Shillong artist mynta shi wan support ïa film Ravi. Let's go. Let's go. Kawan Tony. Lagi. Urmi. Chadiang. Aji Kemen. Carmel. Mai. Kumno long? Hai. Kumno long? Nga khlaiñ. Ong khlaiñ. Nga biang. Phi da? Hoi da biang da. Phi da biang biang re? Biang. Te kumno kan kam pajam? Biang re. Thank you Shillong artist ki wan support namar kane ka film Raibi ni ba Arbi. Bad kito i Moi, ba sep baroh hangne don lut ki Shillong artist ki ba shi ba wan support. Te ki ba pynjah ïa ka film, sngewbha ba wan support ïa ka film. Hangne pynjah ïa lut ki shop ki ba hangne. Ba kin support mynta shi kane kaba 2 baje. Te ngin ai tiket ne di producer. Masa hak tiket ïa Shillong artist. Okay. Ni da ice cream. Tiket, tiket. Tiket. Oh, shim tiket. Shim tiket. Sap tiket. Tu. Tiket. Ni, ni, tiket nam. Shim tiket. Tiket. Shillong artist, ladies. Listen to me. Kano tiket, kano tiket. Jangan dapat ai free, apa sih, ha? Blai tiket, blai tiket. Tiket ya. Ya, ra. Yo tiket nam. Beli tiket. Gini, gini, ya, ya, ya. Let's go. Let's go, let's go. Yes, take shot. Let's go. Dah, khublei shibun phi la wan dah. Shillong artist, khublei. Maybe we try to shoot you. Let's go. Mau scream lah. Thank you. Madu polo mesti ya. Siapa, siapa? Carmel, darling. Let's go. The last but not the least. Fly, fly, HD. HD. Haban Tuni, come on. Ni spot ni macam. Te mynta ngi la ïa kiew sha jrong. Ngi ïa peit noh ïa ka film Raibi. Let's go. Hangne ki don baroh khoit ki artist. Ki don ruh hi ki bym wan. Ni te dang. Ni san ni. Ani ni tu. Tapi kini dari kumida. Jangan sam. Lain no, mulai no. Jangan tu. Ada. Te ini Carmel. Ba na Sohra. Te phai bha, phai bha. Ini Michael. Bye. Bye. Hynrei kam treh ïa nga namar balei ka ong ïa nga ba nga dei na nongkyndong. Mynta pat da khongpong ka kpoh la dong lyndong. La long ruh kum ka jasong. Katu te kam sa jia dai. Namar balei lada ka ïoh ïa nga ma ka lei ka pyrwa aïu ni. Thank you. Pynlait, pynlait. Ayo, Jo. Wei, wei, ya. Wei, sekarang. Wei, ya, wei, sekarang. Sini dah dapat. Sini dah dapat. Eh, pu. Hey. Action biang lah, action. Ha? Action internet. TikTok. Action dah TikTok. Ïa leh interview noh setiap action TikTok. Oh, minyak kecam leh. Ïam ne. Let's go. Ïam ne. Page station. Ha? Nam ïam re. Ïam siem re. Ngi ïam re shynrang. Kham ïam re, kham ïam re wa. Ïam shynrang ma ïa kynthei re. Ïam ne. Let's go. Ha. Let's go, my hair. Okay. Ani apa me? Ani ba ïa sendur me. Dak bom bom. Ïa ba ïa. Long no film Raibi. Ka long no, ka long ba ju long. Ka long ka Raibi, ka hiar pateng beit. Happy na ngai. Okay. Long no dos. Long no dos. Ada tetap lak. Hei ni, Sri. Boleh, boleh, Sri. Long no film. Apa? Film. Ha? Okay. Shot. Bah Carmel, kaei kaba phi sngewtynnat eh to film? Let's go. Kaei ba best, kaei ba best? Okay. Kaei ba best part film? Best part of my character. Best part of my character. Laju. Hello. Jal. Kong Wi, bad producer jong ka Raibi. Pi. What's the film? Ka best bha nga la wan peit la arsien. Arsien. Te sa wan la ma ka se baroh, ai ja, ai ka jingkyrshan. Ka best bha ka film, ka bun jingmut bha hi ruh. Te da sa wan, te sa ïa wan. Te sa ïa kynduh biang next. Ngi na ka Lumarbor United Football Club, ngi kyrpad ïa ki paidbah ban ai ïa ka jingkyrshan ïa kane ka film Raibi, kaba la pyni paidbah mynta ka sngi, 7 tarik u bnai November 2025. Best ko. Te hangne ba mynta nga don bad i actress Ai Jingkmen bad i tyngshop jong kane ka film Raibi, Bah Rikines, bad i artist film Khasi ba ju wan kyrshan barabor, ba ju don mynta barabor film Khasi. Te khyndiat na ka liang jong phi sha Ai Jingkmen, ai khyndiat kaei ka jingsngew jong phi bad kaei ka jingïohi jong phi halor kane ka film Raibi. Te nga shah bad ka jingïohi jong nga ka dei i actor Ricky, iba long kereng bha ka film Raibi, itynnad bha nadong shadong bad ka jinglong kereng jong i ruh haduh ba ka la long emotional bha baroh ka dei ïam lut. Te ka jingïashoh ruh i khlaiñ bha, i kit angnud ki briew hangne, teng i kawang bha. Te tang kumta hi, film Raibi ka best palat. Phi pat? Biang. Ha? Best ha ka film. Kaei ba phi best ka film, kaei ka part ba phi best na ka liang jong phi? Ni ka best bad ta ruh ba sdang ruh kut. Oh, ka phi best ruh sdang ruh kut. Best. Ta best kumta. Ka story ruh ka best ha. Ka kaei ba phi don ban ong halor jong phi ïa ki nongkyrshan jong kane ka film Khasi? Te para Khasi te dei ban kyrshan lem kan. Mo da ruh mynta ka film ka dang don beit ha Bijou te sngewbha ban ïa wan kyrshan para Khasi tang batai, khublei shibun. Kumno film ano ba sdang ruh kut kumno best da. Best. Jingïashoh ka long no jingïashoh? Khan ha. Khan ha. Khublei shibun. Ngi ïoh ka jingsngewsih na ka liang jong ki Shillong artist wan support mynta ka sngi, peit ki Shillong artist. Yes ba. Le, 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 le. Shillong artist. Leit, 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 leit. Leit, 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 baroh. Ap, ap, ap. Hai. Clear Shillong artist. Ki wan support mynta ka sngi. Shano lut. Sem. Hello. Sem. Ha? Ini video tu. Ini kita video. Sem tu, sem, sem. Sem tu. Mana ni? Itu sem itu lah. Video la tang. Raibi, lem na thok ni. Raibi. Ni Raibi. Wan ma nga jingshisha ïa kane ka film Raibi. Bai ri. Video la. Video la. Mana mana sendal? Eh, Ricky, Ricky. Wan, sana. Wan, wan. Oh, wan sian. Aju. Aju. Wan sian. Oh, sian. Ngi la poi sha u kut jong kane ka vlog, ngi leh mynta ka sngi namar na ka liang jong ngi Shillong artist. Ngi la wan ban ai jingshisha ïa kane ka film Raibi. Bad kane ka film Raibi, kane ka film kaba best, kaba best kan ong. Ka don ruh ka jingsamrkhie, ka jingïam, bad ka jingshoh kaba best. Te nga don hangne bad kine ki artist hangne, Bah Rikinis, ba shim ïa kane ka bynta jong kane ka film Raibi. Kum i long beit ba tough na ba tough ka jingshoh na ka liang jong ngi te. Te ai ba song jan shi te jong. Te na ka liang jong nga, nga kwah ban ïa kyrpad ïa ki paidbah ïa baroh. Peit kumba phi ju kyrshan ïa ngi ki nongah film jong kane ka jylla jong ngi, kane ka Meghalaya, kane ka Ri Khasi baroh mo. Na jngai na jan kiba don sngewbha ban wan ai jingkyrshan lem ïa kane ka film Raibi ba dang don mynta hangne hapoh Bijou Cinema Hall Shillong. Te ngan ïathuh khyndiat khyndiat ïa kane ka story ka long kaba best, nga tharai ki tymmen lehse kiba la kham tymmen ki kham sngewthuh bha ïa kane ka Raibi ka mut kumno, ka jingmut jong kane ka film. Naduh ba ki tymmen baroh ki shait ong beit ki shait pynmih ïa kane ka ktien Raibi namar ka don kaei kaei ka daw sha lyndet. Te ngam kwah ban batai ïa kata, sa wan ban sakhi te shu ban ai khublei ïa kine ba la shim bynta ïa kane ka film, bad iba la wan dur ïa kane ka film haduh ba ngi ki public ruh ngi long itynnad bad ngi long ibang da ihun ruh pynpeit naduh ka fighting, ka acting, kaba dei kaba sngewsih bad kaba kmen ruh ka long ba pynhun ïa ngi kiba wan peit ïa kane ka film te tang kita ki ktien, khublei shibun. Na ka liang jong nga ruh ngam don ka ktien ei ban ong, hynrei kum ki la ïalam ki nongïalam khmat khmat. Te nga sngewbha tang ki kyrshan ki paidbah ban wan ban sakhi na ka jong khmat ka film ka long ka film ba itynnad bad ba best te ba ngi pynpaw hangne namar te wan ban sakhi na ka jong khmat ka long film ba itynnad. Tang kine. Na ka liang jong nga nga ai khublei kyrpang ba Michael, artist jong ka Raibi, ba long nongïalam jong ka Shillong Artist. Bad ïa baroh ki member jong ka Shillong Artist kiba la ai jingkyrshan pura ïa ka film Raibi ka jong ngi. Na ka liang jong ngi kum ka team Raibi ngi la shu kylliang ïa ki tang jingduwai ba ngi duwai markylliang ba ngi peit ba ki ïa shah ïa khlai ba ngi bit ïa kamai ka jingspah. Bad nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba to phin ai lang ka jingkyrshan ka jong phi ïa kane ka film jong ngi ka Raibi kaba dang sdang mynta ka sngi ka 7 tarik hapoh Bijou Cinema. Te khra 90 ka dang ïaid ter ter, nga kyrpad ïa phi ba phin ïa wan ban sakhi da la ki jong ki khmat ïa kane ka film. Na ka liang jong nga ngam lah ban ong ei ei namar ngam lah ban ai certificate da lade ïa lade, hynrei ka shong ha phi ki paidbah. Wan ban sakhi kaei ba phi ïohi, ai ka khubor ka jong phi tang kata hi. Bad kynmaw lashai ka sngi ka 8 tarik 90 dang don, sngewbha ban ïa wan hapoh Bijou Cinema ban peit ïa ka film Raibi. Bad ka por ka long 11 shiteng mynstep, 20, 4, 50 bad 7 shiteng. Khublei shibun. Na ka liang jong ngi, na ka liang jong ka Shillong Artist bad na ka liang jong ka Raibi, nga kyrpad ïa phi wan ban sakhi ïa kane ka film Raibi kaba la sdang ban pyni naduh mynta ka sngi ka 7 tarik bad ka ïaid mynta ter ter. Te lyngba ka jingkyrshan jong phi bad ka ai ruh ba ïoh soh ka jingjop ïa ki ba trei shitom ha kane ka film. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh.